Pait khon, da hun ma nga wan phi, ong ïa phi kan tun ne. Mynta nga la kiew sa ki lok. Te phi te nang pait ka yung ka sem bakhuid te pynlang pynlum. Ham eh ruh kam ni prak nama. Te pait sa kat poi te to u khuid u leh yung sem ma. Ka da to man bei da ka nong pynlang yung pynlang sem hangne ïa i bad ma. Tang katte le phi lai kre ïa chrai ke i man wan. Hei em ngi ka thai suk bha wen mi lai ke law ngam ne. Hoi bes ne. Chem thoi nga yung ga. Chem o. Ta hoi ïa lai ke lam ma ngam ne. Te na em wai nga. Tip na nga karo ïo da ga wi da tip ke mi te em em ga. Ha sui ga. Pi na me chi lok ila sui sam pi. Pi mda pi. Oh, wai. Ai le mudur si phi wai, i tor ki nang lute nang sa na i det. Muri lai ki sa phi det. I le mai ma wai yung phi. Ïa mai san pun. Tip sai, boi de. Tip ïa mai, ba wan ke i tadi sngi. Boi de ki nang lute, boi ki chat na sai. Pamut ki stiat to. Ti ma liwai ki. Dia dia liwai ki. Oh, phi dia ma. Siap. Aw, da phi ma. Oh no. Kenapa dia le? Oh, kenapa le? Wan em pa ïa phi wa mynta tip ka ïa thai nang chna. Ne kena phi mo par bai. Video wi. Te chun lai ïa u bei phi bai ni. Im ong ba lai ki ngi lok mynta. Bei dem jem yung ba. Pa ni. Im pa mynta de. Ïa ka ti ki. Nga. Ka wan su. Phi wan? Nga mi ban. Phi? Nga berchan. Oh, da ïa ïa phi kra e ki man sngi. Ti phi ga i da chu chong mai man nga sngi. Phi wan? I le chong yung i ni. Te ma ha te da ïa chong phi ïa ja ïa ko mai ban. Phi ga kan nang biang ga suru ga bei pa da na ha ga sen. Oh, sa phi le nang hoi. Ngam te dang em bei, em pa phi. Sa ka bei ya, pa em de ra. Phi nang em bei em pa de. Nga em de ra, nga biang mar ra, em pa. Phi ïong kur phi. I ïong Surang. Phi wan? I ïong Rbai. Phi wan ïong kur phi. I ïong Rbai sa. Silok na u. Phi ïoh rbe di sa. Te chon ïoh rbe phi lai ni. Lai ke ste chong ki lok ko han phi ïa de ban de berkat te le. I da dep krai da phi le kam ban de. Te phi nu ïoh ban khnang phi ni. I wan kil te ong lai ïoh rbe di sa. Te chon ïoh rbe phi lai ni. Lai ke ste chong ki lok ko han phi ïa de ban de berkat te le. Bei de kam ni bai lai ke ko tang pada ban ni wit tim wit ïa wit. Sama ka bei ni se. Bei ke mo mo kang khlang. Te phi kam ni lai ke lai song kam ni le. Ni sngi nang dam try mai bei phi. Su ïoh u try i de de bru nyan. I wa wan ai le te na wa si ake ni ïong phi. Ba i sula him te. Ong phi nong te, lap lap u bei. Lah, lai. Brang. Ne wan phi ne. No, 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 no. Ka khynnah le. Ma ka tom. Teste ne. Ka mat ei kynor ko i da ko khaiñ dat. Juk ko ïoh bei ka la ïoh du man khla to ong ko ka khla ne. Le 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 sum ko i. Ïoh ka man khynnah phi. Ïoh la wis sang re. Lai phi. Da wan phi? Da wan ai, ngi asong da kham. Laki sa ki lok nong ari, da phi vang sur haduh phi bai. Te ka man ki kre da phi. Ai, da dep lut di, ja ka jhor da i. Kam te nang kham sa sur. Te kham em sa lan da te nang. Te, i bi kwah o kuli phi. Kitne ki chynrang arngut ni ni ma pa ki. He. Arngut ki chynrang ïoh ni ni mi. Ni ba de, sba si song ki iste. Kamu sba si. Yo yo ko lai ki chynrang na. Ni te na luti de sba si be phi. Tip ka, wa da kro da klot phi ka da kham te sar anang. Wa pa film em de te. Te nya anang wa ïa ja burom wa yung sem ni. Ani doi bei em skhet ban itu bru wa lai ki te. Te phi de i be sba. Doi kham te de hor sa pher ri ngai wa. Bakla khmana de. Ma te le de. U ong ai phi. Da he da klot phi ap tu de ham nya. Mar ka sa kate ka beit chynrang. Ta bei. Te phi na ka tun ban ja na ida ngan ja ka te. O phi. Ni ka bei de sba si bi ka sar de. Ti ba but ko ika ba ka te pa. Khublei phi paralok ba peit ïa kane ka video ïong i. To ka sien kong ak kane ka video te. Nang ym ïoh ai ym ba ym ïoh ai u. Pteng man ka sngi tang wa shisien sti ïaw. Da u ïoh phi kane video ïong i da pteng ka ha ka part 2 wan. Te peit ba a na kane ong ai phi please like, share and subscribe.